Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Hadin ka jingya lenti ban poi kenjo shaw momer ba arab san snem nalor ki babun ki program ki ban sa penlong na ka banta ka jing penkre ya ka jing rakhe ya ka silver jubilee jong ka CE society ka balang presbyterian nong thamai umsning ka CE society jong ne ka balang kum ka jing sedang ya ka jingya lenti ban rakhe ya ka jubilee rupa ka ban salong ha ka pratrik unopra arjar arab saw menta ka sngi ka khar tarik unai wing arjar arab saw kala penlong ya ka futsal friendly match hamadan aibaya risa futsal kabaran hak senong umtro Riboy District kum gajing sedang ya gajing lekemen ya ka lengku dap snem ba arpsan snem jongga CE society lan gajing rakhe ya silver jubilee hagane gajing ilekai gilaisim bentalang da kisamla kentai bat senrang kum juru ki longkmi bat ki longkpa jong balang presbyterian nong thamai bat ka balang presbyterian sok bhala kum gajing aiman sim ya ki nong ilam ka CE society jong balang presbyterian nong thamai msning hagane sngi lai don lang upa Rocky Marwen kumu kongsan nang tau presiden gas CE society uba FG Makri baru pastor V Trang ubari pastor in charge ka balang presbyterian nong thamai umsning lembat kiwe haba ajing kren nang liang uba Rocky Marwen ulai mensim ya kisamlan nong yelam jong gas CE society ka balang presbyterian nong thamai umsning ka balala ban yelam ya kisamla ka balang wada pedang ki babon ki jinge ka bakum ki biru ngi haban mat ha ki jingim ka paman la ka sngi henry kilala ban ya tenrong ya ki kam jong ka balang nadu balastang seng ya ka tat hadu kene ka klip mat jong jingya ilenti ban penkre ya ka silver jubilee lane ka jubilee rupa jong CE society. Na dap tak jing sokmen ga bakrau ban ai khublei ya i president jong ka CE society ba George Makri nang ta i secretary jong ka CE society ba Augustin nang ta ai khublei ya i pastor in charge pastor VP Trang arngut kitmen besan medan lang hangde besan maulong dan besan jana nang ta ya baro kinong kikam jong ka CE society ikun samla ki bei ki badan hapo ka CE society nang ta kiriurang ba abay don lang hangni ki longkmi ki kun samla bat ki hep ki barit na dap da ka jing smo kmen bat da ka jing smo burom hadu kata-kata ba nakaliang jong pi ka CE society pila kenau ban khot yang ha kani ka sngi pli ya ka jing rakhe jong pi ya ka jing dap arpsan snem jong ka jingya lenti jong ka CE society kalong ka iki ba dap da jing sokmen bangan yo banyo don benta lang rengkat bat pi ha kani ka sngi uba Rocky umdeisu uba thamai ha ka snong jong pi ba Rocky umdeisu uba thamai ha ka balang mo ngile don benta ha babun ki kam ban tunrong lem nam ta ka kya ka syon bat nga sokmen si ka de ba ka snong nang thamai mo ka snong nang thamai bat ka snong umsning
kinong song kanong tumay ba kinong song umsning wala hakapor ba man siya ngiya shoot hakapor ba ile kay football dahil kay ka umsning bat kanong tumay song shit ba ka sinong ataw tenre ka skut na tanggat to ngidon ka jingi na do gipor ki long shwa ki ba man shwa hadu menta kadon be ka jingi ka basngojan bat ladang gikili ki ba pisa ha ekong ngisa hanong tumay kibabun giyong pisa nong tumay umsning kami ba ko ketin umsning tikadan kata ka bond lani ka bonding kabaya jan ba pring kasnong umsning bat kasnong nong tumay tengaru iya kasnong nong tumay ngam sngong shu bangan nali hasnong nong tumay ngan sngong bangan li sawe henry kata ka jing suit jong sngong jan jonga kadon bat kasnong nong tumay te kadlong ka eke ba sutnat ngas tat ka jing sokmen iya ka jing lakloy jong pi ka si society ban khot banedon menta ha kani kasgi ka bakerpang ka jing rakhe ka jong pi ya kata ka opening ceremony jong ka jingdap arp sansnem ka jing yalinti jong ka si society te keniat ki kun samla gi ba ke ka banta ka bakerpang ka bapidon ha ka balang kum ki kun samla ya ka jing yalinti ka jong pi rengkat ka jing em mensim ka banjan showblay kata ka di ka bakong san balai ka si society ka em haduk menta wala jingya nanti ki arp sant ligisnem babon kinong kitkam kilalet kilawan henry hadu menta ka si society kadang don kadaw ba kalong ba ka mensim ka jongpi ka jinglong ka jongpi ba pikloy banjan showblay ngadap da jing sokmen banong ba habang arung habang ayoi ya kata ka jing tresitom jogi kun samla balang hanong tumay nadu ka jing penkre ya ka silver jubilee jong ka balang nadu ka jing penkre ya ka jingwan jong ka sinat ngai sisa bakata ka jingiit ha ka balang ka jingiit ha ka snong kumsi para pietre ban kentiu ya ka kam ka jong ublay bat kamtam ha ka imlang ka salang te ka de ka banta ka bakraw baki kun kum ki kun samla pindang don ha ki ski banwan ha ka jingim ka jong pi bandang la banya banya burom markelian kenang ba ka jingim ka jong man ka ski kanlong ka ka burom ka babha ka bangin ai hakmat ublay nong bu nong thaw jongi te nga ai ka jingkit bok riang ya kinongkit ka baro jong kasi society but ya baro ki members jong kasi society dai ba kini ki arp santli kisnam ka jingyat ka jong pi but kisgi bandangwan ha ka jingim ka jong pi ka jingyat jong kasi society kanang rehem kanang tulun bat pinang yobor rengkat ka jing persat mensim jong mensim bakhoy ba ublay unang ay ka jing rehem mensim ka jong pi ka jing syam mensim ka jong pi ba pinang yero ya kerteng jong try ublay nong bu nong thau jongi dengan namsim ya kapor ngalakum baklah kendiat ba ngangadang mut mene ngaklempek ya kepek ha ya invitation maka de silver jubilee ke ba mau papil kam ke balang la celebrate arp sansnem dengan namut ke de ke ba pi celebrate mau ban ken mau ke lese ke sis ka dingdak ke ba arp riusnem ngada ngaklempek ba tendang la position ni dang la ide ni ke bana dang la ekran bat iba samla bat scam tiong ba ke de jong kasi society tenga dap da jing sokmen tena kaliang ngajonga nganem sim ya kapor kay ga banga kwa ban ong hangi nga kwa ban tumrong lem ya ka kya kasyon ngajong pi manda shibnai pin sayan ki jing penkre ban rakhe ya kani ka silver jubilee te ka kumbang ala kularia i samla bat scam ba ka jinglut jing sep ha kani gasngi baide bat kamadan ngala kular ba ngan sandok senyang manga bat bro kum shibenta ba pin close ya ka closing ceremony ha ka khasan 3 Desember ngan sa no nakaliang ngajonga 10,000 tengka katang mensimenta bantun ronglem na kamenta ka jing penkre jong pi ya kani ka program te ya mentangan aiswa ikendiat i jing no nakaliang jonga ngadon ka mensim ban ya tenronglem na kamenta kani ka sngi ba kemen ba kraw kanong ro ka buro bau blay undang bentin undang kurku kedo langingi te kubli siboni fi baro Shibenta kalong kajing rakhe ka jongi na kabenta ka ne kajing dap arp sansnem jong ka society iskeu tu upding kajing lenti ka jongi ka arp sansnem ka de shibun kajing ka bingi kendu kan rai blay la ilam la don rakat la seru shibun ki samla baki lalong ki kinong tre hapo jong ka balang bat hai benta baru ha imlang ka salang iskeu tu de kajing ku bat kajing yalam ka jong blay nang kerku benang sei badang don rakat ru bat ka society samtam ki nong yalam tu presiden secretary bat ki wei pat ki khot ki member jong ka society bagi nang la an pentelun ya kam tam ya ka jing shakri ka jong yo blay kerpang khadu ngisiu ban ai ku blay kerpang ya ba marwing
balong ru kumu hamen balong ru parlok balong ru kumu para marjan jangan marni sa marjan sewan ai kublei kepang he piba apeng kepor kaba kem pidon la ke don rakat ni ketika por ke kaba pihak penyai nak we ke jaka khantam me pidon ke jing thmu kaba bahatam e nang banta penyakit penyaba ya kam kepai dei ha ka imlang ka salang bat ibala judon rakat ru bat society ke jongi bat ka balang ke jongi ha benta baro ding ngeu ban ai kublei kapor kaba kordor e kaba pipenyo ngilatu kapor ke jongpi ndrei beliau nang kerku ada kenyat nanti ke ulai pi ke met ke besyat ke baklain nak tinggi ke jingkut krek ke jongpi ke pompen ke jongpi nak we ke jaka ke jaka berkumjuru ya ke hingga sem ke jongpi beliau nang kerku bat ke jingdon rekat ke jongpi bat ke jingdon mentah ke jongpi hakan ke jing rekhe ke jongi kalau ke jingkerku nak mentah ke society beliau kerku ya pi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi Pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai